Yado ublay on hikai. Ai ku blay pi hagri usngi hag kerteng ke batiang tam ke jong Troy Jesus Christ. Kajingnya pusan hagri usngi ke long halor ke ni ke jingkeli. Yano ublay on hikai ya ke lenti banjit. Ketian ke jong blay ke baginya pet hagri ke por kan dai ke kitab Sam ke lenong ke arpusan ke khot ke bakarar. Wei utau breu besyapting ya utrai. Ya utaun hikai kenya ke lenti ke baunjit. Ke Bible kong ya besyapting ya utrai ublay on hikai ya ke lenti ke baunjit. Ke jingjit ke long ke badon kam. Ke ke bagi jit menta ke sengi kan keta ya ke lawai ke jengi. Ringi jit ya ke badai ke babha kan wan ha ke lawai ke jengi. Ringi jit ya ke besneu Kabasniu ka laban wan hagka laway ka jungi. Dena kita kedaw gidon kam ban jiet ya ka baday. Kenang bangin yo ban lekben ya ka jingbha ba ka jingkerku hagi sngi ka ban wan. Omdan pat ubala ban tip ya ka ban wan. Omdan ubala ban batay lupa ya ka laway. Namar ngilong ki brew ki bamla setia ban tip lanie ban keren lupa lanie ban yo i lupa ya ke bansawan. Lese ke jingyu i ke laban long ke bergut bernget, ling bagi jingyu i pau, ling bagi jing paus neo, lane ling bagi jing perkat. In reu blay shimla ai ke jing la hau breu, pun tip pura ya ke eke banja, na ke banta ke lasai. Di hinre ken mau bu blay ubangi syakri, ulong ublay ubatip ya ke bekut na ke bastang. Ke Bible ka ong hakat khat ka bakat saw jong ni ka juk ka lenong ka jingbat bari jong utrai ka don bat kita ki besyapting yu bat un pen bena haki yala ka jutang ka Bible ka ong bo blay udan ya ka jingbat bari ka bamot ka e ka bo blay utmu unum pat yathulut baro menta ka sngi henre ka e ka bo udan ha ka jingmat un pendap ya kata ha ka jingim ka jong apat jong pi. Kaya ka bagi don kam ban le hak di kesngi kelong bangin ka jing ka besyap tiang blay. Namar ka Bible ka ong day ya kita ki besyap tiang yo try ublay un hikai kumno ban jit bat ka ba un jit. Na ka bata kita ki besyap tiang yo try ublay un penpaw ya kita ka jimot ka beri ha ka ba un pendap ya ka ba utumu. Tadena kita ka daw gidon kam ban nitre rengkat ba ublay kenang ya ka ba on pendap ya ka jing temu ka jong blay ka jing ka jengi. Kumno ngi tre rengkat baru blay, ngi tre rengkat baru blay da ka bangi ka jing ka besyap tieng ya ka jing ka besyap tieng blay ka jing ka ba angnot ban pen ngobha ya ka man ka jong blay. Kanu ka bagi ngotho ka long persya ka man ka jong ngin kenria no bat ngin pet no nangta. Namar ngi dep bala dangi kwa shisha ban ka jing ka besyap tieng blay, iron kam ban perkat ban le tang ya kata ka pen ngobha ya ublay. Kanu ka ba ublay ngobha ngim dei setiap bangin le ya kata. Tedena ta ka wala da ka long ka ba kin rei tungin pan bor na ublay hagri kesngi. Tungin ong kum ba ong unong ruai sam hagar khot ka khatsan ki khmat jonga ki long hala kesngi sho try na ba un law no ki jat jonga na gajar. Dari ki khmat ke jingi berbor ki long show try. Ibu ya ke jing shania na ke benta ke wei pegawai ke sengi ke minta bat ke ban sawan how try. Dari pai khmat shu bat ngi IT ke lentiat ke jingi ha ke jing penyai ba start ke ju. Bat ngi kloiru ban bud ya ke jing alam ke jung men sim ju. Nganget scam ba ke bab hatam kala don lupa ha ke lawai ke jingi. Namar bangi syakri ya ublay ubabha. Bat ngi syakri ya ublay ubam dan ya ke jingmot sneu na ke benta jungi henry tang ka babah sudah. Tadi yang tak daw ni ke sengi ke jing khot ka long dong yen be sya ke jing ka bariu blay ke jing ka besyap tiang blay ke jing ka bepen ngobha yo blay. Om daga bor ke jungi henry daga jing pesat bor ke jong ben sim jong blay. Ban lengba ke jing yo sngoy ke ni ke ketien ke bangi ni sya skor ha ke ke klip mat ke bamenta. Jangan nget bau blay un ai boring bangin la da shisha bangin ka jing ka besyap tiang blay
kenang ba ublay unla ban hikay yengi ban jiet e kalenti ke badai laringi don de donot ban sha hikay ublay unya hikay yengi haman lagas ngi jong kajing em dongin long gibre ke nang ban pendem bat pendret sha kajing elam kajung amar kamon kajung ka khambha bun sha bani kamon kajung kajing elam kajung ba kalenti kajung long ka ba khambha bun sha bani kalenti kajung itu blay kajing sok nai boring e kisngi bangin em kajing em ka ba pendret kajing em ka ba pensko bahaya ublay un kurkhu yupi arga kwaro ban penken mau pi ni ski ublay u e jepi kumba pilong amen.